Hagak hadar terik urisau ar hajar ar poar, President Jangka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, Babu Birbol Riang Tem, Bat Kiway Pat Kinohikai, Kila Shakhot Hajir, Haki Pulit Hak Office Trekam, Hapok Police Reserve Shillong, Ban Ai Kejing Pensyai Halor ke Ejahar Kaba Kila Ujor, Persyai Iki Pulit, Basiat Iki Bompen Sat Kmat, Kabalajiah Kahnriu Terik Urisau, Katayau Balala, Yakinohikai School ki Balaj Bantul Sekretariat. Bat Nakaliang Chong Kinohikai, President Kinohikai School Contract, Babu Birbol Riang Tem, Ulaong. Baladakot Biang Education Minister, Ngimla Shu Banlej, Banyakren Badu, Namar Ngimla Shu Banchania Yau, Laban Rap Shu, Babu Birbol. Bagajing Kermen yang ikalong, Endang Ilai Kendo Yau Deputy Chief Minister, Kata Iba Preston Tensong, Hakata Yau Banwan, Bad Yau Chief Minister. Kena kejing inquiry nak kalian ke politik. Nak kalian jongi namar bangim kuat ben ong ayah lor kini kebentan namar kedai kekam nak kalian jongi ngila ayah FR kum tu. Ya menta ngin hab barok kini kai ngin hab ben penpau ya ka ka ba ngila lap hang tu ngin penpau ya kata kenang ba kani kajing tokit ke jongki kajing wat kajing sisa jongki kan long ko biai be tu. Nong pisngo na mi kena kejing wat jing sisa ko nak kalian politik kelasem. Kajing sisa haka jing lap jongi namar ba ki media ki babun kila record ya gitu ki nong thang bom tergas nang ta gitu ki ba laya lembuk tam ngila pha lemba ki media don ki bala mansau don ki bala ta sisa nang tu tergas bat jing jing shot daki lathi te ngatrai ka nakaliang jongi hi ngi penpau ba lada ngiliyo ikum tu na ki media kamdon kamshu benang khot kin jing sha tangba ngim penwet ya kata ka jing khot ke jongki anrai nidon pada ka jing snow ba le se kinang pensisa su na ka jing lap jongi ke jing snow jongi tingin alat ba kin le kata Dah den sebuah lap ya kena ke politik badun ketika eka ba fikwa ba nak kalian politik. Te nakaliang jongi ki nahikai ka ani ka tip khambha ya kata ka ba hadin bala lap ya kajing sisa ngim kwa ba ngin kedau ba dai ben lai kumta rai ka ani ka tip khambha tang ba banamlin isu ban lai persha ya ki nong chong snong jong kari dai ban lai tam ka nya ka ai ka ba la pen ku por ki tang kata Ke dia ka Ang jongi ngi ongsai ba ngi ngim dai kin ki bayale persa an ngiwan hang tu la sibnai halor pengidawa ya ka hok ke jongi tenrai hadin bangilawan kum tu nakaliang jongki ki chat ta ki babon jaj war ki khnlung khna ro te ngi penram jur ya kane bat ngilekut ba hakini ki sngi benwan ki babon kila terwa ki pernai kai bangin pensngau cakap sarkar ya kajing persyak jongi dak ba ngi don ke kenja rally te nak kalian je pisan ni kita politik. Kabalengo hapok ka jala jongi kalong ba kidon bun ki inquiry ndai tang ka kam penyap jongi ba churistang terfil ki babon ki ya ki inquiry hanrai habayo i haba pai kani ki inquiry ka jing le inquiry kam poison senor kare tang ka jing ndap rukom imat te ngi kwa na kaliang jongi haba ka police department kila sim ka senjam ban le kanu kani inquiry ban sim jong to jing to kit kemut ba ka kam ka dai ban poise ka ba kut ban sungohun ki nyu babun balang ndai ban su le inquiry ndai ban kut no khlem ban sungo thu yu pai ba tengi dawa na ka police department ba kila sim nya kan ke senjam ban khot persisa yangi gitu jing jangi kwa ba kin le kloi bat kin pentip ru karkom ke badai syaki pai ba ru jong ke jela bat khamtam singi kino ikai nakaliang jongi kino ikai Kendar no ba? jongi kino ikai hadin bala penkut kensan haka janmit nyotrik kadau bangi penkut kumtu kalong ba
ki babun ki pernah kai ki lasmosen eplat yang namar bangal plot kuntu benya jero ngam la bhacho te ki la penbor yang benlum ya ke meeting ka ba karki tana kaleng jonga jing sya ngala pensai saki ong ba namar ba kadang nam bahag jing mudi khat jongir gam kwa benlum ya ke meeting ka ba karki andai ngala sya penbor ki babun balang ki pernah kai te ilum ke meeting ki babun ki la ai jing mud ba in pensenge na chwa te ngila pensenge kumtu ya ke jing ke jongi ka nak tu jaka handai ka ai ka ba ngin le nang nei sakmat kalong ba ngin ngala phone ya i deputy chief minister jongi ba preston menin ke janmit nak liang jong i la ong sai ba menta katiau hinam la ban ya kendo yanga khila ban ya kendo yanga khau tiau banwan tengi don jingkerman wan la ba remboi au ba dai u education minister la ban yarap yangi nak liang jong u Deputy CM badu Chief Minister ken ai ke jing kerman yangi da ka jing ya kendu ka ba khadu yaki kata ka de ka jing kerman ka jongi hau nu tio banwan na ka liang jongi ngi ngin lai kendu ya i da bat ni kerman ru ban yo ya ka jubab ka ba bha bat ka ba ai jing mento yangi ki noi kai baro kamu rak benong nak kaleng jong pim dan jing seni asyuk yang menteri kata nak klub sin rep kam seni ya deputy CM badu ya CM kajulong karukom da kabasai habaro ki jinge khi jongkino hikai ba u ba lakmen rumbui hapor ba yakhi kino hikai seseru uang ba ngan betha ya ki SMC ban wat ya katulap ke jongki kata kadai ka ba kut ke jong i hanrai ka ansar pade ka bangiyo ka bakiyo kadai na u deputy Chief Minister bala pelaj pat ikatulop jongki mentaru yang ngiru ngidon ka juk ka jingkerman ba ul lakman rumbui u ong kumtu te ngidon pade ka jingkerman ba how deputy Chief Minister but Chief Minister kila ban yarap ini kabumut ba kane ka pausai bana kaliang jong u lakman rumbui u babat ya ka education department pat biang ban pat ya kani ka benta namar ba undon bor halade mentangi lio i ba ka jing ya shoot para parti hi bawang ba kamla banlong karai jong usimet ngis ngosi banyo i ba kum kani kajia haki political parties ki jongi hangne ngio i kapau sai ki pajba hi ki i kumta ba kamdon kajingya ngothu jingmut hapreng ki political parties ki bay trelang hakani ka sarkar MD nga ong tang kumta kamdon ka jingas ngothu jingmot jing sicha ladai ban don ka jingas ngothu hapreng ka platangka bat unong panyai te hanrai hadu mentang yo isai unong panyai unamla ban le kumu education minister namar ba ka plapisa labat do chief minister jongi unta kami ka huri hura haki babon kiliang te anging idon ka jingtmu bangin lai kendu chief minister ka bakhadu haswa bangin lai kendu ko benta ni don ni hopeful ba chief minister but asar preston tunsong ula ban yarap yangi kamu nak kaleng jong fil ada khat ya kendu ha ka jing sisa nakaliang jongi marsen poy tu kamit ngim kwa asu bani kendu yai dan rai ki babun ternai kai habala khot ni dai ban lai kendu yaki tengiru kum kinong elam ngila pensngap ya ke jing ajing mut jong ki babun balang kapanlong yangi bangin lai kendu bat lakman rumboy tenang nesak kadon beng ke jing khot na kaliang jong ngi haban kentaj na namar bangin lai kendo ya labun sin bat ka jubab ka bakhadu umla bani yarap ya kita ki mat jing dawa ki jongi